Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8 haduh ba 15. U Stephen, uba dap da ka jingaiei bad da ka, bad ka bor, u la leh bun ki kam bah bad ki dak phylla hapdeng ki paidbah. Te katto katne ngut kiba na ka synagog jong kiba la laitluid, kumba la khot ïa ka, bad kiba na ki nong Kirini, ki nong Aleksandria, bad kito kiba na Silisia bad Asia, ki la ïeng bad ki la ïasaid nia bad u Stephen, hynrei kim shym lah ban ai nia pyrshah ïa ka jingstad bad ïa u Mynsiem da kiba u la kren. Kumta na rieh na rieh ki la kynshoh ïa ki briew kiba la pharep. Ngi la ïohsngew ba u kren ïa ka ktien beiñ Blei pyrshah ïa u Moses bad ïa U Blei. Ki la pynkhih ïa u paidbah, ïa ki tymmen ki san bad ki stad aiñ, bad ki la ïawan sha u bad ki la kem ïa u. Nangta ki la ïalam ïa u ha khmat ka dorbar, bad ki la buh ïa ki sakhi lamler kiba la ong, une u briew um ju sangeh ban kren ki ktien pyrshah ïa kane ka jaka bakhuid bad ïa ka aiñ. Namar ngi la ïohsngew ba u ong ba une u Jisu na Nasareth un pynjot ïa kane ka jaka bad un pynkylla ïa ki dustur kiba u Moses u la ai pateng ha ngi. Bad ki la ïapeit shaiñ ïa u, baroh kiba la shong ha ka dorbar ki la ïohi ba ka khmat jong u ka la long kum ka khmat jong u angel. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 119. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Wat la kiba khraw batri ki shong shylla pyrshah ïa nga, u shakri jong me u puson ïa ki aiñ jong me. Ha khmih, ki rai jong me ki long ka jingkmen jong nga. Ki aiñ jong me ki long ki nongai buit jong nga. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Nga la pynbna ïa la ka rukom im, bad me la jubab ïa nga. To hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. To pynsngewthuh ïa nga ïa ki lynti ki adong jong me, bad ngan puson ïa ki kam baphylla jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. To pynjngai ïa nga na ki lynti ka jingshukor. To ai ha nga ïa ka jingisynei da ka aiñ jong me. Nga la jied ïa ka lynti jong ka jingbat jutang, ïa ki rai jong me nga la bat skhem. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 6, ka dkhot 22 haduh ba 29. Hadien ba u Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut ki briew, ki synran jong u ki la ïohi ba u ïaid halor ka duriaw. Ha ka sngi kaba bud, uta u paidbah uba la sah ha shiliang ka duriaw u la ïohi ba la don tang kawei ka lieng hangta, bad ba u Jisu um shym la kiew ha ka lieng bad ki synran jong u, bad ba ki synran jong u ki la leit tang param ha ki. Hynrei ki lieng na Tiberias ki la wan sha jan ka jaka ha kaba ki la bam ïa u kpu, ynda U Trai u la lah ainguh. Te haba uta u paidbah u la ïohi ba u Jisu um shym don hangta, lymne ki synran jong u ruh, ki la kiew ha ka lieng bad ki la leit sha Kapernaum ban wad ïa u Jisu. Haba ki paidbah ki la dap ïa u, ki la lap ïa u sha shiliang ka duriaw, ki la ong ha u, Ko Nonghikai, mynno me wan poi shane? U Jisu u la jubab ïa ki, Shisha shisha nga ong ha phi, phi ïa wad ïa nga, ym namar phi la ïohi ïa ki dak ki shin, hynrei namar ba phi bam ïa kito ki kpu ha ban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba duh noh, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut, ïa kaba u Khun u briew u ai ha phi, namar ha u U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur jong u. Kumta ki la ong ha u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab ïa ki, Kane ka long ka kam jong U Blei, ba phin ngeit ha uta ïa uba u la phah. Ka Gospel jong U Trai.